ครับมันว่าช่วงมันว่าช่วงเราคุณช่วยอีกว่ามีเงิน or function งานทำไมบางสู้ทุกอย่างนี้บันปนีดอกสักคำใดบางครั้งบันบางชิดดอกตุงบันบางต้องเปียดบันกระจาบันพินลงบริวกับเบียงกับโดนกับเม็ดกับผัดกับสะกับพองกับจุปีพี่โดนกำบันบางมีกิจกรรมอมได้ตั้งที่บอลลูนกับบันเตียสเดนเดย์พี่หาบันบางวัดยังกิจกรรมกีปาอมลาบันเตยกับเม็ดน้ำมันพินเป็นวันดูรีกับเม็ดกับบันจิงมุกกับจิงมุดกับจงานตะลงบันพินชิมยังกันกับสัญญากำได้กุมกับกำพุนจัดฟุตบอลกันนี้ก็กำกับiba ile ketika kam ke bakia bah bat ke kamru mengayu iwe perlok po sosialong ubu bat ke bat ke jingtau syawun bam rin rin ba ngangom ke ai kan ni ke ubu ya kan ni ke pelar bat thau kam rasid ya daw lamut bam ja thau ya ke peleng u kan tanya itu ka hangai ba po u thau atau bam udah thau ban bam kam dai kum ngama phi bam ta san pliang ro biang be he stang ka po ding ding kan ni kecing lekai kamdai gumta ngani tu ini kecing lekai kadai shibenta naga benta ba pinte lakam wat hakam min bantia pim dei banlong ki briu ki ban pit mit yo ki ha bandon ga disiplin ka ila banong ga disiplin ki ha bandon ko kan ni ka kapor ka bobian khnang bakin la ban pen wandur ya ka met ka phat bat ya kata kecing long ju ka badi kecing iban pen isi ki wei ngan tu yu pi shishu banlong ubriu baksa kam dei ga besuk banlong ubriu uban chpati tang ya ka snir bat ya ka preng kan long ga besuk ti iba wilinda khonglam ubadei wei na kani ka dong ka than ki riwar ka jomi nga so sorong kum usamla wailam ya kani ka sport hapo ka dong ka than nga so sorong namar gi yo yu samla na kani ka dong ka than ki jompi kham ta me na kani ka shinong umkor ban peni bangi ru ka dong ka thai ngimdei ki baduna ka len ka sport tang ka ta ngimdai ki baduna hakalian ka sport henry ngiduna hakinong ya lamban pedi ya ka san nagam taki samla ki badon ya ka sap ka pong nagam taki kam sport ki jogi ka sport ngare phi kamdei tang ka football kamdei tang ka cricket kamdei tang ka badminton wat ya ka swimming room ke ka sport ka wei ka bagila ban pen im ka dong ka than ki jogi te ka ni ka jingya jogi ba wilin star khonglam ma suthu ba kamdei ka basuk nagam ta jogi dati snam bisnam iha ban trishtam ban wandur ban wandar ka bet ka phat ka bodi ki jombi nga khublei shibu ne phi pa ublei na kar khu ye phi ha ka jiya lanti ki jombi ban na kaliang jongi ka riwar mi sport association ngin yai don ringkat bat phi lada phi don kam ha ka no ko poro namar ngi don na ka benta ban shakti ya ki khun samla ki badon sap ha ki kam sport bat ha ki wei ki jing le kai tang ka tanga ai ya ka ta ka jing kular bangin yai trailang bat phi kani kadai kesenjang ka bangyo ban wanlang ban amen sim yapi kumunu ilam ko kariwar wi sport association hakini kisnem bat hakini kisngi ki badang le ngindang yai train na utaki khun samla jong batong ka than ki ruwa jingi uble